Khublei ïa phi baroh. Kane ka khlam ka ngoh corona na China la poi sha India, mynta la poi sha sor Shillong. Bad mynta nga tharai bun ma ngi ngi dang khuslai lano kan poi sha shnong jong ngi. Bad lada ngi peit sha kitab, ka kitab jong u Job, ka lynnong kaba 3, dkhot 25, ngi pule kumne. Kata kaba nga sheptieng ka la urlong ha nga. Bad kata kaba nga triem ka la wan hap ha nga. Corona, jingpang, ngan ïoh ne ngam ïoh. Mynta phi da ngi mih na ïing ruh donkam mask. Ki briew ruh ki ïeng jngai, kim peit shuh ïa ngi kum mynshuwa. Bad ka jingtieng ka don. Bad u Job u ong kumno, kata kaba nga sheptieng ka la urlong. Te aïu ngin leh? U Job hi u ïarap ïa ngi. Lynnong 28, dkhot ruh 28. 28, 28, ngi pule kumne. Ha kmie, ka jingtieng burom ïa U Trai, kata ka long ka jingstad. Bad ban ïehnoh ïa ka jingsniew, kata ka long ka jingshemphang. Abes. Jyrhoh ngin ym tieng, ka jingpang corona ngin ym tieng, Covid 19 mo. Hynrei ngin tieng burom ïa U Trai. Bad ngi pule ruh na kitab Phawar 19:23. Ka jingtieng burom ïa U Trai ka ïalam sha ka jingim. Uba don ïa ka u la biang. Yn ym don jingma ei ei ïa u. Ngi dei ban ngeit. Ngi hap ïarap ruh ïa iwei iwei pat ban lait na kine ki jait jingtieng. Bad u Paulus ha ka shithi jong u ha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, dkhot 6 haduh 8, u ong kumne. Bret ïa ka jingkhuslai baroh na ka jingmut jong phi. Pynpaw ïa ka jingdonkam jong phi ha U Blei ha man ka jingduwai bad jingkyrpad da ka jingsngewnguh naduh dohnud. Hangta ka jingsuk hi jong U Blei kaba palat ïa ka jingshemphang baroh kan ri ïa ka dohnud bad ka jingpyrkhat jong phi ha U Khrist Jisu. Katno ngi don bok, ka ktien jong U Blei ka pyllait ïa ngi na ka jingtieng baroh. Bad ka homework mynta ka sngi, kito kiba don por, pule ka kitab jong u Job. Phin ïohi kumno une u briew ruh ha kata ka por u la jop ïa ka jingpang bad jingsngewsih ba bun jait. Ka Salm 13:55, phi sa pule bad duwai da kaba pyndonkam ïa kane ka ktien jong U Blei. Bad U Blei uba dap da ka jingaiei jingisynei un kyrkhu ïa ngi, un pyllait ïa ngi na ki jingtieng baroh. Kyrteng Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Lashai ruh. Khublei ïa phi baroh. Ka Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong ba 6, dkhot 33. To im sngi tang na bynta ka hima bad ka mon U Blei, bad U Blei un sa pynbiang ïa phi ïa kine kiei kiei baroh. Nga tharai ha kane ka por lockdown, haba ngim don lad shuh ban wad ïa kiei kiei kumba la thoh hangne, u Blei u khot ïa ngi ban wad, ban im sngi ïa ka hima bad ka mon jong U Blei. Pat ban sngewthuh kham shai ngin phai sha u Paulus Bakhuid ha ka shithi jong u sha ki Roman, ka lynnong 14, dkhot 17. Naba ka hima U Blei kam dei ka bam ka dih, hynrei ka hok, ka jingsuk bad ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. U Blei u ai ngi kane ka lad jong ka lockdown ban wad bniah kiei kiba long ba donkam, ba kongsan tam ha ka jingim jong ngi. U Blei u dei ban long ka pdeng jong ka jingim jong ngi. Bad ngi ïoh ka por kaba biang ban puson, ban pynleit jingmut, bad ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha lyngba ka ktien jong u. Bad u Paulus hi ha ka shithi ba nyngkong jong u sha u Timotheus, ka lynnong 6, dkhot ba 8, u ong ïa ngi kumne: Lada ngi don ka bam ka dih bad ka kup ka sem, ngi la don baroh katba ngi donkam. Ko hynmen ko para ba ïeit, kynmaw ka jingim jong ngi hadien kane ka lockdown kan ym long shuh kumba la long mynshuwa. Phi mynta kum ka ïing ka sem phi hap shong pyrkhat bad hap pynthymmai baroh ki plan jong phi. Kin sa wan ki nemsniew ha ka pyrthei baroh kawei bad ngi hap pynkhreh lypa. Bad ngam ong ïa kane ba phin luh jingkyrmen, phin sngewsih, em. Nga ong ïa kane ban kyrsiew thiah ïa phi, ka ïing ka sem jong phi, ïa nga ruh. Ba mynta ha kine ki sngi ngi la sngewthuh kaei kaba donkam tam ha ka jingim jong ngi. Bad ngi sngewthuh ruh kaei kaba ngi lah ban im khlem da donkam kito ruh. Bad kane ka dei ka jingmut jong ka ktien jong U Blei baroh lai tylli ba ngi pule mynta ka sngi. Bad U Blei ong, ka gospel jong Mathaios la kular lypa ïa ngi, un sa ai, un sa ai. Te ngin ym duh jingkyrmen, hynrei ngin ryngkat bad ka bor jong U Blei, ngin sa pynthymmai ka rukom im, ka rukom pyrkhat jong ngi. Bad U Blei ba dap da ka jingsuk un kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Lashai ruh.